Hello perlok barok beli sibunnya pi barok te pi long kumno ngai pi ya Shah klan pi don apeng kamet ka koi ka bakya te kane ka video ka pamenta ka dai ka video kumno banyo biang ya to ka akau free fire jong pi ka bala Shah hak ki wen lane to kata ngan kan tang ka bala Shah hak ki wen kumno banyo biang ya to ka akau free fire jong pi Hoi mana ka to ka video ka banga ladep upload nga ong ya pi kumno ban ngan sa upload ka video kumno banyo biang ya ka Facebook akau ka bala Shah hang nang bato ya ka Facebook akau ya ka bala Shah hang banyo biang ka don nang bangan sa upload ha ko wei kasi banyo biang ya ka Facebook akau te mentapat lada umla syu banyo ya ka Facebook akau pi ko banyo direct Iaka Free Fire account te to mentangan pen iya piang ni te kumno ban transfer ul account hakan new account kumta kan yanang te kumno ban yo biang ya ka free fire account ka jong pi ka ba pi ladu te ngkong pi ha ban lai po ki browser kino gi browser gi badan po ka phone jong pi te sa search pan free fire sopan te anda pila dep search kami kane ka bahajrong do kane ka gerena free fire te to chang tu anda la to chang tu kami kumne ka announcement payment issue game concern technical issue te pide ban lek hane ha game concern anda pila dep lek yang tu te kimi kine ki option ka account loss account ban lost gas account lost FB account te sebut la dapat Shah hack ka FB account jong pi ba pi login free fire ta icon ka lost FB account dan anda pila dep ai to lost FB account te here support do anda pila here support do te pila i kane ka beto submit a request te touch hang ne po submit a request anda pila dep touch to po submit a request te kadon kane ka option kane ka box touch hang ne po box Teng ni pila ban choose ki option hacker report form game consent lane payment missing items te pide ban touch kane ka baar ka game consents anda pila dep touch hang to bade kimi kini ki option anda lami kini ki option bade hangne enter email address hangne sa enter email address ujong pi dei repat bani enter yo tu email address ujong pi uba pi Shah hak po ka Facebook dei kumta enter email address jong pi uba thamai khanang ba kane ka gerena support kan la ban ya kontak bat pi ring ba u email te intar hangne u email jong pi hadin kata sa select kan ka type problem te la da pi select kan ka type problem ai kan ka technical issue anda pil ai kan ka technical issue te kan sami kan ka server ai server India hadin kata hangne po description sa tho kumta my account has been hacked kumta te ngamla sure ban login sa touch hangne te hadin kata anda pil dep tho ka description tertenang to te sa tho pat ka karteng jong ka game jong pi kumna pi ai karteng hapo game pi dem to ing pila ban ai karteng jong ka game ni in game name te nga to ngan sipun inup sa wailu karteng jong ka game jong hapo game kan nga bu karteng wailu te hadin pada ID jong ka game sub to satu ID jong ka game te hadin pada nga diamond jong pi kana telipi don diamond ha shwa pi Shah hang adin sa gold coins te coins kana telipi don ha shwa pin Shah hang te ka level jong tu ka account ka jong pi sa tho hangne ka level account jong pi but u level karakter jong pi ba hedu kan no level jong karakter jong pi karakter level de level ayu te tangkum nehi te hadin kata anda pila dep tho angne kumta ko mal dep ong manening kong te kane ka add file or drop file here te angne po add file or drop file here angne pide ban add ya ka last payment jong pi kanya kata ka last top up jong pi ma shubu la da pi top up pi Shah yo am gitu ki receive ki message receive you kom to ki hapo email jong pi la da pi top up diamond yo te saat hangne ka dur kan ka at ka dur jong ka ba pi top up last kum kane kan nuksa ang amang tungangan at kane ba nga top up last kan hadin kata sa I submit te anda pila dep submit ya kata te kemut kal along kan
te anda kalalong pada hadin kan sawan ka message apo ka Gmail jong pi bakila receive yo ketuka bapi request bang bapi los ka account kane kadai ka Gmail bakalawan te your request katu number has been received and is being reviewed by our support staff. Te hadin kunto anda kila dapat ya kane ka jing request ka jong pi te kin sapha sakawai pat ka email ya pi baki accept na kim accept bah dei ben le kumno kin sabat ya pi te kane ka video ka ba menta kamen tangkat nei hi te kane ka video lada pi biang kar kum pendap jong pi yang to kum bangapan ya pi ka mot 4% pinyo biang ka ka account free fire jong pi te lada pi baklawat tang kendiat ro kemut pi la loss pimyo sure ya ka free fire account ka jong pi te saya page bahas saya pendap bahas ki jai wat ya lek kerki namar dan kam ban lek kerki namar ban lek kerki kadai ka kam kabam long ki ong ka kam du nong ki ong te lek ski jai pendap bahang tu page bahas cek bahas te aden kata pada sa submit no aden kata te up kumba arsi na laisi kan sa pa email ya pi ba ka confirm ne em te aden tangkum tahi. The next video te ladang ala an sa persang pi ban upload kata ka video kumno ban yo biang ya ka Facebook account ka jong pi ka bala Shah te ya kata nomor ka khambam por khendiat ban snai kata ka video te song balong ki baya Shah ya am te ya menta ka ne ka video ngasu batai kumno ban yo directly tang ya ka free fire account ban transfer na ka new account na ka ul account sa ka new account te anda ka gerina kala confirm pi pin sayo da ka email kan sapha pi te tangkat ne hi ngai pila so thu spang kane te ngam don ni surya banong te tangkat ne te ngin saya kendu pada koi ka video. Bye bye.